Ka result Matrik na secondary school living certificate jong ka Meghalaya Board of School Education kabala penmi Mynta ka arphahun riu tarik jambang arja arphaulai kala khamduna ki bapas kabalong tang san phawei point khandai lai person na ki san phawei Hajar Ngut ki bayale ki bapas ki long tang arphahun riu Hajar tam ka Sherwood School tura kawan baningkong hakane ka result